ke Christmas ka porjong ka jingkemen ka jingshai bat ke jingkerki ka ayom ka badap da ke jing ya kendut lang ke jing ais ngobha bat ke jing yerki Henry halandet jong kita ke jing pen itenat kiba pen pernai bat ke jing ruai kiba sel tenat kadon ke jing keli ke batang kendet ngut kiba not ban keli ka ai ka jimut basisha jong ke Christmas happy hatu ka desh phangki party ki sur ki basawa ne ki jing snaubha ki batang shibet por lane ka de kata ka ai ki ba kham jeliu ka ai ka bala banne shado ki juno bonangi ni be ya ka jing scout nat ni wat ya ka jing kemen na kita ki ba no yang ni marwe Henry kumno lada hagane ke Christmas ngin sanga shipor kumno ladangi pe shalandet jong ke jing shai ka bathaba but kita ke jing bam halor jong ki mej ki bangi le ke men but ngi keli yelade ya kene ke jing keli balai ni le ke men lane yano nyirki menta kasngi hagane ka video junga ngani thoi phi ka wei ka jing tho khana jong ka jing yakran apen jong wei ukhon samla ubakwa ban shim ya ka prothei baro ka wei Henry uba matla ya ka spa ka ba dan lupa ha ka jingla ajo ka jing ya tainia ka ba shit ha hapren jong ne khon samla bat uble tongin sngap ya ka ne ka video jing mitasi kadba ngele kemen ya ka ne ka ayam Christmas uwei ukhon samla uba kerteng u Jacob u yele kemen ha ka ta ka janmit ka ba khriat jong ubanai December upet ya ki phone u scroll ya ka phone jong ka jing shai jong Christmas ka bathaba keleng saudong jong kata ka jaga but uyo asngau ya ka sur na jangai ka barwai kensan ha kata ka por uphai ya ki khmat jong shajrong uyo asngau ya ka sur jong blai ka bawan pau ha kata ka sur ka bakran hi ukumni Jacob mele ayu hangni mentau snam ngan lek ben bha hagane Christmas ki party ki jingdi bat ki jing sngau bha bat ki perlok janga kalong ka ke ba nganam la ban klek juno kumno shaphang jong kalong ying jong hi Jacob kila sngau thoi ka Christmas ka de ka por ban lek men ila de hem ngan penut por katto kat ni bat ki Henry ki perlok janga ki dunia kata ka ke ba sngau tanat bha kaba ki bahayang hasam janga kim la banayana Jacob hatu pila ju perkhat shapang ka ai ka jimut basisha jong ka Christmas kade chapang ka jingmen ka jingurkhi ka jing ai skobha bat ka jingurkhi ya ka jing hatu kamde kata ka baro ki yale hoj ka jingmen bat ka jingyarkhi kalong ka benta jongka Henry om ha ka rukom ka bapi perkhat ka Christmas kamde tang shapang ka jing ship kade ka jing ai kade ka por ban perkhat ya ka jing ai ka bakrau tam ka bala ai ukhon jonga u Jesus Christ hoj ngas ngotho kata Henry nga dang samla nga kwa ban snaubha ya ka jing jonga manta but ngan sayo ya ka por ban perkhat kham hadin ya kita ki baro hadin ngan lekmen shwa manta hadin kata kamlong kebatik na ko Jacob wat ngau sarong yaladi chipang balashai naba memtip ka ka banjia hakaba shiski ngap shemale ya ka babakla ngakwa tang manila kemen ka ka basnyu hakata hoj ngam ongba kalong ka babakla haka jingmen bat ka jingurki Henry ka bab hikot jings ngauba bonsin ka yalam sha ka jinglong thali pia be ya kata ka jingkeman ka ba ne tang shibit por hatu kila jupun hun shisha ya pi nga ngam tip let's say omde kamla ban pun hun nga Henry ngam kwa bantu no ya kani ka jingdu no ka jingrukhi ba shisha ya ka Christmas kalong ban yasam ya ka jingi bat kito kiba ya jantam barpi kayeng ka sam jengpi ki parlok ki ba shisha jengpi bat kong san tam batna
namar hagabagas pa jompi kadon hangtaru kan long kadonot jompi. Henry ban penlut ya ke Christmas bat ki bahaya hasam jonga kalong ke ke boring ba ngadon kam ya ka jing pen kemen. Ka jing kemen kam juwan na ka jing sawa ne ki paipa. Teng-teng ka jing kemen ke bakrau tam ka wan na ki por ki ba jar-jar jong ka jing i bat ka jing sngo. Ka jing penlut por bat la ke yeng kasem. Kam long ka boring Henry kalong kajing kerku tu burom yela kupa bat yela kakmi kenang ba pinangsan pinang roy hakajin ngatharai ngam shem la perkhat ya kata kumta Henry ki perlo jonga kin perkhat kumno bada ngam lek kai berki ki paralok masisha kin sngaut hu bat burom ya kajing jit jomi pimde ban e no yaki Henry ai ba ki jingkmu ba kongsan jong phi kin pen pau ya ka ei ka ba ka Christmas ka mur shisha ya sam ya ka jingkmen jong ka ayom bat ki hakarokom ka ba don jimun tu i iwe ya iwe pat kumba nga la i ya phi me ong ba ka Christmas kam de tang ka jing skauba ka dei ka jinga dei hala ka yeng ka sam ki parlok bat khamtam bat me Hoi Jacob ka Christmas ka day syapang ka jing i ka ba ngala ai ha ka prothe lang ba ukhon jonga ka day syapang ki jing ya day ka jing sngongo bat ka jing im ha ka jing shai jong kata ka jing i ngatharai ba ngala ju prakhat bakla ya ka baro shikata ngala ple jimot tang syapang ya la day lese kala day ka por bangan stang ban rekhi ya ke Christmas dakum wepat kata kalong ka mensim jong ke Christmas Jacob ban im daga jing i ban ai daga jing kemen bat ban ken mau ya ka jing ai ka bane juno kuble shibun pa menta usnem ngan penlong ya ka kum ke Christmas ka ban sa kan mau ka ba shisha hagane ke Christmas tongin rekhi daga jing i kajing sngongo bat kajing ngi kan mau kajing ai ka basisha kalong kajing i juble kaba laya sambat ki bahayeng hasam ki perlok bat ka perthai toble unkurku ya kan kajing ngap jongphi ya kan kajing karen hapeng jong undi usamla baruble anes kem bahkan wanra ya kajing kurku haka jem jope ngin second do pia ka bipat ki video tat hadu ka kapor nakabenta kaborom jong ble tongina onglang